khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, ka Hynñiewtrep Youth Council West Khasi Hills ka la ïoh ban aiti ïa ka jingthoh sha u Myntri ka tnat ïalehkai ka sorkar jylla, u Bah Shakliar Warjri, na ka bynta ban pynïoh noh ïa ka madan ïalehkai artificial turf hapoh Nongstoiñ kumba kiwei ki district ki la dep ban ïoh. Na ka liang u samla Lumlang Kharsyiem Lieh, President ka HYC West Khasi Hills, u la ong ba ka West Khasi Hills ka dei ka district kaba la rim ha ka jylla Meghalaya na pdeng kiwei pat, bad kane ka district ka la kynjoh 46 snem tam, hynrei ym pat don ïa ka madan kaba biang lane ïa ka madan artificial turf kumba kiwei ki la don. Kumta ha ka jingïakynduh bad u Myntri ka tnat ïalehkai ha kane ka sngi, ka la ïoh ban aiti ïa ka jingthoh ba un leh ei ei na ka bynta katei ka madan ïa kaba ki samla jong ka district ki angnud la kham slem. Shuh shuh la ïathuh ba na ka liang u Myntri ka tnat ïalehkai ka sorkar jylla u la kular ban shim khia halor katei ka kam, bad na ka liang u samla Lumlang u la pynpaw ba kum ka kynhun kan ïai bud dien ïa katei ka bynta, khnang ba ki samla ïalehkai ka thaiñ kin ïoh lem kumba kiwei ki ïoh ïa kata ka madan ïalehkai kaba biang. Te na ka liang ka jong ngi ka seng ngi la buh ïa ka memorandum ha u ba ngi kyrpad ka district, lada ngi kheiñ naduh 28 tarik October 1976 ngi la kynjoh kumba palat 46 tylli ki snem, hynrei ngim pat don tang kawei ka madan plastik. Ka jingangnud jong ki samla ki nongïalehkai ki jong ngi ba kin ïoh ïalehkai ha kata ka madan plastik hapoh West Khasi Hills District, hynrei la 46 snem kam shym la urlong. Te na ka liang jong ngi kyrpad ïa i, na ka liang jong ki i la kren shai ba in sa pyrkhat kyrpang na ka bynta jong ngi ka West Khasi Hills District. Te ngeit ba shen ngin sa ïoh noh ïa kane ka madan plastik hapoh jong West Khasi Hills District ha Nongstoiñ. Te ngin sa ïai bud dien ïa kane bad ngi la dawa ruh sa kawei, ym tang ha Nongstoiñ hynrei in sa pyrkhat ruh kawei ha Riangdo. Namar ba ngi i ba ka Riangdo ba ngi i ba don ba ka jong ngi ïalehkai bapher bapher. Te ngi kyrpad ruh ban buh sa kawei ha Riangdo bad sa kawei ha Rambrai. Kata ka dei ka jingpyndah ka jong ngi hynrei ban leh nyngkong eh ha Nongstoiñ kumba ka jingangnud. Ngi la kular, ngin sa ïai bud dien ïa kane. Ngi la kyrpad ruh ïa ki MLA jong ngi baroh lai ngut ki MLA jong ka West ba kin ïarap ban bud dien ïa kane na ka bynta ka bit ka biang jong ki samla ki rang ïalehkai ka jong ngi. Ka West Khasi Hills District phi da peit ki players man ki club kiba paw jong ka jylla ki don ki players jong ka West Khasi Hills District. Mynta lei ka Khlieh Mawlieh ka la poi haduh ka final jong ka MSL. Te kumta na ka liang jong ngi ngi da lehse baroh ki sakhi ba ki players jong ka West Khasi Hills District ha kam ïalehkai ki la nang kiew shakhmat. Te kumta ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar katba ki players ki nang kiew ki nang don ka sap, sei ruh ki ruh ïarap lang, kyntiew lang ba kin ai noh sa ka madan, ka jingangnud jong ngi la slem.